Khublei phi ki paralok nongsngap baroh, ki paralok ha U Trai Jisu. Hooid, kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ka long na ka shithi kaba lai ka jong u Ïoannis. Bad ka dkhot kaba 2 kaba ong, nga duwai ba ha kiei kiei baroh men man roi, bad ba men khiah khran syndon, kumba ka roi ka mynsiem jong me. U Ïoannis u thoh sha u Gaius, uwei na ki riewngeit ha katu ka por. U da address ïa kane ka ktien u ha u Gaius uba ïeit shisha. U dei u para shakri, u dei ki briew uba ïeit ïa U Trai. Bad namar kata u thoh ïa kane ka shithi ba kumba ka roi ka mynsiem jong me, men roi kiei kiei baroh, bad ruh ba men khiah khran syndon. Haleluia. Haba roi ka mynsiem jong ka jingïeit ïa U Blei, ka roi ha kiei kiei baroh. U Ïoannis u pynthikna kane ka por ba haba roi ha ka mynsiem, ha kaban shakri ïa U Trai, ka roi kiei kiei baroh, bad kan long ruh ka jingroi ha ka jingkhiah ha ka met ka phad. Nga duwai ba men roi ha kiei kiei baroh, bad men da khiah khran syndon, kumba ka roi ka mynsiem jong me. Ki para bangeit ba ïeit ha U Trai, ki bym tip ïa U Trai ruh kam pher. Haba ngi ngeit ha U Jisu, ngi don kata ka jingroi ka mynsiem, ka jingroi ha ka jingïadei bad U Trai, ka jingroi ha ka jingshakri ïa U Trai, ka jingroi ha ka jingtip ïa U Trai, ka jingroi ha ka jingshemphang ïa U Trai, ka jingroi ha kaba manbha bad U Trai, ka jingroi ha ka jingsuk U Trai, ka jingroi ha ka jingkmen U Trai, ka jingroi ha ka jingisynei ka jong U Trai, ka jingroi ha ka jingsngewbha ka jong U Trai, ka jingroi ha ka jingsham sngewbha U Trai, roi ha ka jingshemphang ïa ka bneng, roi ha ka jingshemphang ïa ka jingisynei ïa kaba U Blei u leh, ïa ka jingleh bha jong U Blei. Haba ngi roi ha ka mynsiem kaba kum kata, hangne u Ïoannis u pynkynmaw ïa ngi ba phin man roi ha kiei kiei baroh. Nga duwai ba ha kiei kiei baroh phin man roi, men roi kyrhai, bad men da khiah khran, kumba ka roi ka mynsiem jong me. Nga ai ba U Blei un tyngshaiñ na ka jong ka khmat hapdeng jong ngi baroh, iwei pa iwei ki mynsiem kaba kordor. Nga duwai ba ka jingroi ka jong U Trai, nga duwai ba ka jingman roi ka jong U Trai, nga duwai ba ka jingman roi ka jong u Mynsiem jong U Blei, ka jingman roi jong ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingman roi jong ka jingsuk ka jong U Blei, ka jingpynkhiah ha ka mynsiem bad ka met, ka jingman bha ha ki kam ki jam baroh, ba phin nang roi kyrhai katba kum ka jingroi ka mynsiem ha ka jingïeit ïa U Blei bad ka jingïadei bad U Jisu Khrist uba U Trai. Haleluia. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba long tang shi dkhot, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Ïoannis 3, shithi kaba 3, ka dkhot kaba 2. U Blei un kyrkhu, un tyngshaiñ, u Mynsiem U Blei un duwai ha kajuh ka rukom jong kane ka jingduwai kaba u Ïoannis u thoh, ba U Jisu ruh u duwai na ka bynta ban wanrah ïa ka jingman roi. O nga da duwai ba ha kiei kiei baroh men roi kyrhai, bad men da khiah khran syndon, katba kumba roi ka mynsiem ka jong me. U Blei un tyngshaiñ na ka jong ka khmat, un kyrkhu ïa ngi lang baroh, iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Amen and amen. U Blei un kyrkhu lang ïa baroh.